Girish Bakhuid tongin duwai nagabenta kajing jatai bam chukut jong Fernando Carbani perkum juru nagabenta Ivan Warjeri duwairu nagabenta ki ingasem jong Teresia Lamre benyo jing khoi jing kia Sim jing ruai sang mas Bakhuid nomor lai spa lai pundriu. Syaduan utrangin kiring kat padu. Syaduan utrangin kiring kat padu. Dajingnya Bakhuid badu leng do utrangi aingu. Syaduan utrangin kiring kat padu. Kohiman ko parang tongin sngangu yaw trai nagabenta kene step ginangman rahawu Jisu ya bar kajing tumujangi pau undup kerku undup pensle undup lai lud yangi na kajing shitam kajing sonsi kijongi ha kerteng upa baru kun baru mensim Bakhuid Amen. kajinga jong utrai jong yu Jisu Christ bat kajingi jong oblay lem bat kajinga selak jong mensim Bakhuid kindon rengka bat pi barong Rengkar bat piru. tongin karpad yaw Jisu ban map ya bar ki pop ki sang jongi ya ke jinglong jongi ya ke jinglong bakang lat ya Jisu ben trai kam ha ke jingim jongi ke jing jai tu jongi ke jingdom ke jing bitar ya bar jai ke jinge kabadon ha po jongi ai ti ha Jisu pa undu pen kuid yangi pangilong ki kun ke Bakhuid ha ka men siem jongi Jisu ba map yangi ngilong ginom pop sait kud yangi dagas namba kardor ke jame nga palam how play badan bor baro pada happy ko men ko para bangale pop shibun dagi jing prakha dagi tin dagi kam dagi jing lek let dagi jing lek pala janga dagi jing lek pala janga dagi jing lek pala bakra e janga namar kata nakarpar kamaria Bakhuid kabaya sa katesati yakiangan bakiri kuit badia pi ko himen ko para banduai na kabenta junga hautai play jungi ublay badan board baru ni sune yangi badendala map igi pop jungi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Draken drago blay isne yangi. Draken drago blay isne yangi. Cristo ma go Cristo ra go nom penim jangi penim yangi. Draken drago blay isne yangi. Draken drago blay isne yangi. Cristo ma go Cristo ra go nom penim jangi penim yangi. to ngin nia duwai ni duwai nagabinda ki jing dumo shime jungi nagabinda ki bapangi bashitam ngin bu ya ki jing dumo jungi baro lempa ke jing asai lem jonga Cyril Bakhuid jonga Alexandria kopa mekot yala ki kon bakin yait hagalik kajing shai ukris
the polite yangi naga jing dum kapop, battery yangi haka jing things shine, jong ka jing shisha jame, ngi panya kani da uji sukrisu kun jame utrai jangi, uba imbada basen shar, but me lembada mensium Bakhuid, uble junom la junom. Kajing pulih na kitab jong Amos. Kalnong ar kedekot nreu hadu chpau. Bat khalai hadu khanreu. Utrai ula ongkum ne. Namar ki kam dakat ki ba ir si ir jong ke Israel. Ngalarai kut ban penstom yaka. Naba kidi ya ubahok ban yok pisah. Badia ubah kerduk ban yok sijur ki juti. Nabaki kerdam haduk khandau ya ka kli ubarang li. Bat ki kenyat syarut lenti ya ubah syam janjar. Bat kepa bat kun ki ya poy ya kajuk ke kentai. Haduk bala penjak burom sang ya ke kerteng Bakhuid jonga. Nabaki tiak harut ki duan kat balap halor ki jain pong baki yok benda. Bat ki di ya kawan baki yok na ki basyak dan kuna ha ki ying ublay jongki. Henry nga ngala penyap ya ki amor haba ki wantur. Kita ki beriu ki bajrong juan lakum ki ding kedar. Bat ki baklan lakum ki ding sning. Manga ngala penduk yaki naduk kisok shalor haduk dengkong syapok. Dai manga ubalawan yalam yapi nari Egypt. Bat ubala yalam yapi saupau snam ha karai raidam. Papindup yok dakol yakari ki amor. Syuk ngan sayuk roj yapi skak haduk kendau kumbayu roj kekalikit skum shistai lada pet ubastet lait bijai kabor jong ubaklan wat urat ba lak ban pelaj yalade unong set khnam lak shan Bastet mare lak ban pelaj yalade. Wad ubasyong da ukulai lak ban laj em. Wad ubayaw do nut hapdeng ki klawaj sapet lengkuj ha kata kasngi wong utrai. Kekten utrai. Isim kesam sanpo nomor Newspa live pundri. Newspa live pundri. Roy antifod balai. See who try, ya like a jing smile, like a jing tia aingu. Grand who try, call who blake, blake jongi. Ya pertain, na mingi hadu sebni. Na siyon, na ka jing ting shan jing blay. Yeru blay, try can radu nom snap shu. Si u try, ya la ka jing smile, la ka jing knya aingu. Shua jong u me ka ding ka ba bandu.
ka eryong ka keru sao dong jongu ka tu try ya ka bring bat ka kende bansa ki jing bishar ya la ki brave si hu try ya la ka jing mai la ka jing nya ai ngu Hallelujah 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 Ngalong kecing syai jong ka perthei jar bogu jenga unyo e kecing syai jong kecing im Hallelujah Hallelujah Utrai undon rengkad bat pim. Rengkat bat piru. Ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kabram hame kutrai. U Jesu ula yo I yau paid ba saudong jongu badula pata ban late shashi liang kaduriao. U wei u start ain ula wan sha u ong ko nongi kai ngala khloi ban bud yame katcheba mele u Jesu ula pai tin habu ki mersiang ki don ki tliu bat ki sim ki don ki skum henry u kono briu don jakatia u weipat u briu u senran ula ong ko kenrat sha bangan late tep ia upa jonga u Jesu la juba to bud yanga badle ia kibaya I ia kibaya kin tep kito kibalai ka gospel jong utrai Kajinya roya me ko Chris. ko himen ko para bayit how try Jesus Christ ngila yosngo naka jimpule banding kong naka kitab Amos nungya tulipa bakren shapanga jinjar baro kaba ki paid Israel kila yakendu nakiti jongi kibaklain bor kila lebain ya kibatolot bor but kila pindu nia ya kibatolot bor but ya kinino ya ke jingkui jongi but kila kelalong ki briu ki bamdon satya ka bor nagabinda jongi ublay ulapa ya ka sur jongu Amos shaki briu ki baleben shaki briu ki bamle hok ya ki ba wad hok but utrai ulawan ban pen kuid ya kaneka benda lemba u Amos Bakhuid unongya tulupa ubaklain bor but nadu Amos nongya tulupa ni yosngoro ya ka jingto bakuy shapangi nongya tulupa shapang Elijah ngimdon ka kitab Elijah ngimdon kitab Elisha and nadu Amos lastang banto shapanga jingi kai but ngiyosngo ki paid Israel ki donon bon jait ki jing jinjar bado ble uyo I bado ble uyosngo bado ble umod ban penbeit ya ki jinge jongi paid Israel ha ki jingim jongi ro kaju ngira bandon bon ki jinge omdon mano bas ngap yengi omdon mano ba yarap yengi henre ha kita ki jing jinjar utrai unsawan ban yarap yengi ban ngiyosngo hake gospel min da gasngi u Jesu ulale bon ki kampla nangda bon ki briu kila yalum lang saudom jomo namar bale kila yo I ya ki jingle kampla bakrao kaba u Jesu ulale hakama joki nagabenda ki kampla bon ki briu kila toshabo omde ben id ya u Jesu omde ben bod ya u Jesu
kila bud tang banyo mendoi shipor arpor. Ba napadeng uta upaid ba uwe ustad ain ula pertasyaw ngakwa ban bud yame katsa ba melay. Baru Jesu jawab kumno ukun ubriu don jakatia. Ustad ain ula banlong ubarispa. Ulong ubriu bas ngobiang yalade. Minda ula kwa ban bud yaw Jesu namarus ngoduna kindiat haga jingim namarlada ubud yaw Jesu ula banlong ru unongle jadu mantra ula perkat lese u Jesu upendon gam yaka borjong uksuit ngiyos ngoru shawai pat ke jaka kila ongru bade nemba belsbol ula le yakum kinigi kambala lese une uburiu shimla don ke jingkwa ban id yaw Jesu banlong senran jong Jesu henry ula don ke jingkwa ban yakinino na Jesu yakata ka bor baru Jesu ong hoy pila ban bud henry kaneka longa jing shisha ngamdon jakatia ngalong uburiu baduk bad baro na dong shadong kawana uble lada ngi kol pikoloi ban pentili yalade pensoyo na dong shadong badu ta uburiu ulas ngautu ya ke jimpan jongu Jesu kalang kabakam ke jimpan jongu Jesu kamut ngamdon jakatia badu kuno burium don jakatia u Jesu lamud en sa poi ka por en sa shale bein yabu en sa poi ka por lese kin sa sanar pana yabu bar en sa poi ka por en sa peniap yabu bar lada pi klo yakine baro sa bodianga kisenran jung Jesu Christ ki don buon ke jinge hakamat balada pisngoto ba ya ke jingmo janga jingbud ya Jesu balage senran jung Jesu bodianga baru tahu ubri ulalai nanda way pat ubri ula wan sha u Jesu bad ula ong ba ngako ban budi me ba nanda ula ong hoy ngadon ge jingko ban budi me henry sha yanga bangen lek tap no ya upa hangne uni ubri ula karanayo udang budi ya Jesu udon rangkat badu Jesu ula ngap ya ke jingikai jung Jesu ula yoyi ki kambala jung Jesu minda ula ong ngadon ke jingkwa ban bud tang ba i yanga sha yanga bangal leitap ya upa ko himmen ko para uburiu ubodon hapadeng ke jing sosi uburiu ubayomat ya ke jingklat jung upa hato unman yang hakamatu Jesu hato un perlut eka por jangu haka yau ka hat ban ngap yau Jesu hangni ya upa jangu umpat dia upa jangu udang kalain udang trek ta henry uni wong kumno ngadon ke jingkwa ban board henry shaya nga ban leitap ya upa kabamud ukran shapang ke jingjia lese hadin arpone laipone saupusne lese upa jungu un im laipune saupune sanpusnem lese udang samla bad ini uburiu upan bor kane kalonge jinglong jongbon ngot ki kristan ki ba buteng kane kalonga jingikai shapang ki bru ba buteng ban kongu ya Jesu ban penba e jingim don bon ki bru na padeng jongi ki ba buteng baduni uburiu buteng on lese upa jonga ensa yap hadin laiposnem yenda ula yap enda la tap yewungan sa ban board minda hapadeng kane ke laiposnem ne chubo shiposnem ne arposnem ne shisnem kato nitikana ne bangin yolad ban board yew Jesu nitikana ne bangin penbahay ke jingim jongi mano badon ke jing tikana shapangala shai te kawe ke liyang ngidon ge jingkwa banlong ke Bakhuid ngidon ge jingkwa banlong ke senran jung Jesu ngidon ge jingkwa banlong ke bajanai henry kawe pat ke liang ka kangla diange da ka ba I excuse ha ka ba buteng ye ki kam ka bangi de ben le ti nakata ka da bon ki kristan ha gane ke juk ka ba minda kidon ge jingkwa ban bodi ya Jesu kidon ge jingkwa banlong ke bajanai henry ki I down kane kalonga nuksa babatam nagabinda bon ngut ki brio shayanga bangen late ban tap ya upa
Nei umut ba un lei peniap upa umut upa udang klaim menta bangen sa padupa yenda ula temen yenda layap ngan sawan bun don bun ki brio chapang bun ki jingle jong ki kiong kum ki dau ki brio ki bampat penbait kiong apshua ki mi ki pa jonga ki dang temen yenda la pendap iaka reti niam barot jongki ngan sawan bun don ki brio ki ba ang menda ladang nga board bad nga kongo bad nga penbait yaga jingim don ki bas ngosi to hadu banda pentengen yaki nga napshua larangi kili ki brio bale pi shongkumne bale pi klam penbait kiong kimi ki pa kim hon dengan sa kumne hakapop ladangi pe saudong jongi ngilaban yoi bun ki kon jongi ki ba shonglok kalam jimbit naga balang kabamur kalam ka sakramen ki buteng menda ki buteng ben penbait but ki dau ki ai kimi ki pa kim hun let's say kimi ki pa ki temen let's say ngalong kon kado but kon ki bar ngakwa ban kerli kumbau jisu kerli hato pi tekanani la shai la shasngi pinyo porban penbait lada piya shuaban penbait shuaban pen kud yala day pin poi shai hato kita ki kimi ki pa hato kita ki bayit batoin jambi kiba pen bana ki id yapi hato kilani am ban kershani yapi ban poi shabane lada kimla ban kershani yapi ban poi shabane pide ban perkat ya jingi men siam jambi kumbau jisu la ong yani yino yaki bayap ban tep yaki balai yino yaki bayap bantep yaki bayap jisu uladan haka gospel jong Lukas kalong kumni hangne jisu ong ino o Matius ula ong ino yaki bayap bantep yaki balai yaki bayap kintep yaki balai te don bon ki jimut ka bau jisu la bu hangne ko himmen ko para ni don kamban pinbait ke jingim jongi nagabenda jongno ngi ada aidao kito ki bri kimla ban yarap ya ban poisha bane light no ya ka jingrai jompi light no ya ka jingkwa jompi ban im ha ka jingkui te pide ban wad ya ka lindi kalad ban pin kuit ya ladai lada pi saha ka pop na mar jong weipa ne ka weipa hato kila ban penimniam yapi tongin ka pari au jisu ban bandra ka jing shai shushu jimpen shai shushu halor ke jingim jongi kramba ngi kloi ban pinyasuk badu jisu bat pen kuir ya jingim jongi jisu bayi kerku kardo yangi yarap yangi ban pen bait ya jingim yarap yaki kon jongi ban pen bait ya jingim bangin num lo ki kon ke babuteng ban bud ya me en yaro ya utrai jisu Christ tongin plai ke jinge ke jong ngange ha ublei upa badon bor baro unong tau ke bening bat ke kendo bad how Jesus Christ ukun ba marwe jong utrai jongi ya ubela puna mensiam bakui ya ubela kana ka Maria tesoti ubela shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar panayawu ulayap la tep yawu ulakya shakibaya agas ngi ka balai la mi pat ngi baya ula kiu shapeni ushang shakamon ublei upa badon bor baro nang ta unwan pat ban bishari ki bayim bat ki baya ngange ka men sim bakui haka balang katolik bakui haka jingya sulok ki rikui haka jingma ki pop haka jingmi pat ka do haka jingim bam jikut amen Lai spa prapuwe. Pekane ka jinturwa petyangi kutrai kat ka banya don kendra isau baban ai jingnya jong mitrai jingnya jongi jing im jong mitrai jing im jongi jing na
Lagim koru kawan, lagim kore. Mimi laban pen kotor dalaka borblay. Jiknya jong mitrai, jiknya jonging, jikim jong mitrai, jikim jonging, jiknya jong mitrai, jiknya jonging, jikim jong mitrai, jikim jonging. Toya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ka papriang hun hau ublay upa ba don por barra Tau try pedeng jing kinyanak di jong pi naka penta ke jing ro ku rom ka teng jong u ke jing runtai yangi pada ke balang ko jong u baro ka wei. kopa lemba kini ke jingai bangi terwa ngi peni ia ka jinge bar ka jinge jongi ia ukun ia ukun jame ai baka jing spoon jongu yangi kan pinslor yangi banang kam spoon uba im bat uba senshar bat me junom la junom Amen. utrai undon rengkhat bat pim Rengkat bat piru. token diu ya la ki donut Ngi kan ti ki shau tra. tongin aingu ya utrai ublay jangim Ka shong hok bat ka day. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka daiti jongi bat ka jim penim yangi hamal la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blay ba don bor bat bam jikut namar ha ka jingir mela tau yau bendriu bat habala pendram yawu katkum ka hok mela sispa yawu daga jingisine lemba utrai jongiu Jesus Christ lemba jongu ki angel ki aro ya kaburom jame ki hima ki dem mane bat ki bor ki kinyu hakama jame ke beneng bat ki pait beneng bat ki sarapim ki amane rengkat daga jingkamen ai bagi sur jongiru ngi duai ki nia so daga jing sngeverit khatba ngi pen banam Bakhuid, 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 you try. Usim don boru bleki pai. Bling bat perteki arai lang. Gajing ya rosana. Osana shatrong tam. You play Osana. Gajing yaro you tabawan. Anambada kerteng utrai. Ling bat perteki adwai lang. Gajing yaro sana. Osana shatrong tam. You play Osana. ko himen ko para togin kar phad ya jisu bangilong ginong bur ki bashisha ki bachanai ki jomu banginom ken randin banginom kertiang ding shisin bangi bud ya jisu bangin long ki kun ki bambut teng ya ki kam bade pen pendep aga jingim kar phad ya men sim Bakhuid pen slay engi menda dashisha melong Bakhuid kotrai kata mei jong ka jingkoi baram namar katangi karpadia me to pen kui pen kantang ya kini ge jing tarwa jogi da ka ba pa ya umen siyam jome kum ka umje halo jogi bakin dup ke lalong yangi kamet batkasnam jengutrai jogi o Jesus Christ haka por baladino yavu badale ka mons ngoba ula pediang yaga jing shashitam
ula shim ya upu bada ka ba ai ngu ya me ula kedia ya wu badula ai halage senran u om to shim ba to bam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjunga ya ka ba anaiti na ka benda jumpi Hakaju karu kamenda la ya bam ula shim ya ka kuri bada ka ba aingu biang yeme ula ai ya ka halage senran u om to shim ba to di na kane pi baro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam ba te mai ba bam jikut ya ka ba an pen mi na ka venda jumpi bat na ka venda ki babun ya ka ban map ya ki pop to le ya kane ban kan mau ya nga Kos namba kardor jangu Chris to pen koid yangi to pen koid pen kia yangi to yada yangi nau bamen naki kalam Kajing maya jong kajing Mi pen ya jing yak jong mi ku trai ba mi playa ka jing mi pa jong mi adu ba men da wan adu ba men da wan Namar kata ngi ke ba penmenta ya kajing ya bat kajing mi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mala new yangi ki ba bit ben ya hakama jame per ben shakri yame da ka bas ngeverit ngi kar pad yame bangi ki ba yo binda haka met bakas nam ukris ngin long ki ba la penyat li kawe da omen siem Bakhuid to ken mau ko tra ya ka balang jame kabala priang hasatala ka partay bato penjana ya ka ha ka jingit rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi fada som administrator janga diocese but baru ki lingdo but ki riniam to ken mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yotia da ka ba kermen ya ka jimmi pat but ya baru ki bala klat no ha ka jingis ne jamme to pediang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi barangi kar padia me kanamba rengkat bat kamaria te soti Bakhuid ka kami jango pale u Josa Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Cyril Bakhuid janga Alexandria u Francis de Sales Bakhuid bat baru giri kuid ke bela pensngo ba ye me pateng la pateng ngin dup longi ba bit ban yo bin dalem ha jingim bam jikut bat bangin ya ro bat ben don buram ye me da u kon jamme u Jesus Christ Davu lembadu badhavu kallo hame ublay upa badon por hage jingelong kabe jungumen sim Bakhuid barro ka buram bat ke jingero junom la junom Amen. Ko himen ko para tongin duai lemba ke jing duai ka bau Jesus ikai yangi nagabenda pabun ke jing don kam jungi bau train penjanai yangi ban kala ka bamut ban pai no Shau Jisu na baharo ki jait ki pop kabangi emenda. Kopa jongim uba habening kalong ka Bakhuid ka teng jame kan wan ka hima jame kalong ka mon jame a kendo ko ba habening to ai yang emenda ka jimbam jongi ka bahala ka sni pata map yang i kan jongi kumbangi rungi map i ka belesni yangi badwat elam yang i sha ka jimpen shoy and rate up life yang i na ka basinium Top light yang ingi karpad ko try na ke jinx sini barra ha ke jinx bon jamme to ai jinx suk jinx sign ha ke sungi jangi kramba da ke jingera ke jingis ne jamme ngi light barra bon na ka pop but ngi yo jingeda na ke jing jin jar barra kat bang idang up ke me lendi ya ke jing kramen Bakhuid but ke jing wan pa jung nong penim jangi o Jesus Christ Namar ka jume ka long kaima ka jume ka bor ka buram Chinam la chinam. Kotrai Jesus Christ. May bela ong haki apostol jame. Ka jingsuk nga i happy. Ka jingsuk janga nga ai happy.
wat pe digi pop jangi Henry yaga jinge janga balang jamme but haga jing spoon jamme toy haka yaga jing suk but ka jingata le kawe kat kum gamon jamme mame uba im badaba sensha junom la junom Amen. ka jing sukutrai kandon barabor rankad but pim Rengkat bat piru. dab daga jinge do trai tongin yai ngu markenya Kukun lang bro, me baki doki po kapertai, tusyo sende yangi. Kukun lang bro, me baki doki po kapertai, tusyo sende yangi. Hakami ukun lambro jungo bele Hakami baket naga pop junga perte sukito ke bala korsha ga jing kawai jungo ukun lambrot Kukun ram kamlong besok hop kemen wandrung pogayi junga Andres ram kekektin kemen sim junga sakyali. kamet bergasnam jungo kris kan rianga shaga jingim bam chikot Kodrai Jisu ngisnongu yame ngiyaro yame ngikoban bud yame ngikoban id yame ngikoban shakri yame ngikoban mane yame aga jingim jungi ai bori ngi ko Jisu banginum ketyanding banginum kinranding banginum jingai no name namar ki pop kaba mangim Jisu pelai lu ding ina ki pop jungi pelai lu ding ina ki jimpang na ki jing shakam jungi pelai lu ding ina ki jing chai tu jungi pelai lu ding ina ki jing long ban buteng ban phai shame pelai lu ding ina ki jing sosi babon chai kerbu kardo iki kon ki ba rakhe ya kasni kha me dagasni ki ba phang ki ba shitam Jisu khner la ka ti jame
Halor ki maphangi bashito minda. Lai luri ki vei na mara ka bor jang jingsni bor jang bam bor jang kinyang ka bakthai ka met khapar jangi. Ai boring e Jesu ben khoi ben khia yangi. Hallelujah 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. I bore, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To ngin nia duwai. Kopa oba habening. Kaktin bat ka Eucharist jame. Kilong ki jingay ngabha iangi. Pa shibun ginong lang kubor bahok. Ben penbiang nagavenda bahara kibriyo. Ngipan yakane da Eucharist utrai jangim. Amen. Utrai undon. Rengkad bat pim. Rengkad bat piru. Play badan bar baro in karkuyapi. Uppa barukon badomensi Bakhuid. Amen. Ya lesuk ban penbana ya kakubar babajong utrai da ka jingim ka jompi. Isong yaw palay. Sim na kanong bar sispa sapupra. Sispa sapupra. Ngap kadonut Bakhuid jang utrai da ka jingit ka khot laki kun ka jing jam nut na nga to hikai long basyarit basbu Jesus Christ, jenama.